Oh, such a sin. Ni aingo yo try uba ubelay jonga jongpi. Uday ujisu. Unong penim jonga jongpi. Unong suspa jongi. Ulong utry jongi. Ba ulong kenrat jongi. Ba uday ujisu Kres. Ni aingo iga jingi ke jong ujisu. Ujisu ik yang ayepi. Kataga jing ik ke jong ujisu yangi u aingi ke ketien ke jong u. Ya ka bangi yok ban pule ke ketien ke jong u. Ka bangi yok ban puson ni ke ketien ke jong belai. Hitip nam. Ha bangi yok ke ketien jong belai. Ni yok ka jing sngau thu. Ya kata ka jing pen em ke jong belai ro. U belai long babaha. Ka burom ka jing ro. Ni ai syok belai. U belai jing long badai ban yok. Ka burom bat ka jing ro. Nga ai ku belai ik ye pi. Ki paralok baro uway puway. Bat kumju ye pi. Ki para banget ki be ik. Way puway baro. Hake kerteng ke batiang ke baim ke badan bor jang utrai jengi. Ulang uji sukres. Daga jing ik ke banga ik ye pi. Daga jing ik ke jang jisu. Nga ik ye pi. Bat nga kwa ban wan parabor syipi. Ban ya selok ipi. Lang baga ketien ke jang ubelai. Tehane ke por ke bamenta. Sucisin. Tongin ya lek ban ya syashkor. Ban ya puson. Ya ke ketien ke jang ubelai. Ke benta ke ketien ke jang ubelai. Ya ke banga don haka donut jenga. Ban ya selok. Hapadeng jong pi. Bat ya pi hi barok. Ki paralok. Lene ki para banget beik. Barok uway puway. Ubayok sengiau. Lene ubah keloi bodan por. Ban sengap ya ke ketien ke jong ubelai. Ka benta ke banga kuak ban ya selok. Hakan ke por ke ba menta. Kata ke long kadai ke ba ong kum ni. Ubelai ulong ke jing pen em jonga. Ka benta ke banga kuak ban ya selok hakan ke por. Hapdeng jong pi uway puway barok ke long. Ka benta ke ba ong ubelai ulong ke jing pen em ke jonga. Kata kadai kenong riem kalang na kitab unong ya tu lupa Isaya. Kat ar lanong dekat ke baat. Sengap ngan puli kini ke ketien ke jong belai. Ka kitab unong ya tu lupa u Isaya. Kat ar lanong dekat ke baat. Sengap ikin tin ke jong ubelai ki keren kumne. Hakmi ubelai ulong ka jing pen em jonga. Ngan syangya. Bat ngan om sngau syepting. Namar utrai Jehovah. Ulong ka bor. Bat ka jing ruai jonga. Ula kelalong ruk ka jing pen em jonga. Kani kadai ka ketien ke jong belai. Kani kadai kata ka ketien ke bo koridor. Bat kani ka ketien kalong ka badon ruk ka bor shisha. Kani ka ketien jong belai. Ia ka bau belai la persat mensim. Ia ka bau belai la pun kuk bor. Kani ka ong kalong shisha ka badon kata ka bor. Ka badon ka bor shisha. Kani ka ketien jong belai. Ka badon kata ka bor ka jong ubelai. Ni aingu yo belai. Bat nga sngongu yo belai. Nga dap dega jingkemen. Nga dap dega baslay ka mensim jonga kalong dega jingkemen. Kadau kalong ka ba nga yo no belai uba penim nga. Nga syam yo Jesu. U Jesu syam me ka jingem jonga. Nga aingu yo belai ba ubelai ubat skam ye imei jonga na ubat skam imei jonga iyai ni hapdeng ki jing ki babon namar imei jonga imi na kata ka ying Hindu leng ba i jing e babun imei jonga ikendu isya be na ying syak kentat men ki para hapdeng ki jing kum kini syak le ben no paru hapdeng kum kini fitip nem imei jonga iyai ni haka jing yo Jesu iyai ni haka jing yo belai iyai ni haka ta ka jing syekre yo Jesu bat nga aingo yo belai nga sngongo yo belai ubelai ubabat skam ye imei jonga i ubelai ubarikendong imei jonga ubabat skam ye i bat haduk bayalam
kabayalam lenti nga kabayalam lenti ngi shin men si panaro kabang itu ia uneu jisu ye kabang yok menta nga snyau kemen kalong bat nga dap de ka jingkemen nga yok yo neu jisu John de image nga miaine gala dengan don hakani la dengan don haka taka rukom Hindu han rek ai ke bajia nga wow ko blai jonga nga snyau shap ting ba hare nga snyau ngo yo blai nga ai ngo yo blai nga sham yo neu jisu bat nga itu ino jisu ya kabanga tip ro uneu blai jonga u jisu uneu try jonga u jisu uneu kunrat jonga u jisu uneu blai ubadon kata ka bor ban ularo ban penim nga ban pelaj nga nagata ka jingyap ka baar oh hallelujah nga aingo yo try nga snyaungo yo blai nga syam yo blai ba em nga syam yo jisu namar ka banga tip kalong ba Namar ka ba nga tip kalong ba uneu blai ubadon ka bor ban pelaj ingan na kata kalwarding jang ka dujak ublai badon bor ubala ban ai yingi laya fi yangaro ye kata ka jingem ka babam jukot ubadon ka bor ban penem yanga ubadon ka bor kum jo oh ubadon ka bor ban bu ingi ha kata ka jingem ka babam jukot ka jingsuk ka bakan jablai ka jingkemen ka bakan jablai ka jung ukula ban ayu way pue baro nga aingo yo try nga sngyong yo blay ublay babha ublay bahak ublay bakot ublay badap daga jing e ublay long badap daga jing isnay oh ye kabangi omyo ye kabangi nyimyo blay shoot do way pat namar uday unekeng uta ulong bakli tam ublay ubabha ublay bahak ublay bakot ublay badap daga jing e ublay badap daga jing isnay snap kan ka ktin ko jong ublay ka khot yanga ka khot ye fi ka kran yangi kan ka ktin ka jong blay habang pule kan ka ktin jong blay habang puson kan ka ktin jong blay habang perkhat kan ka ktin jong blay fi tip nam ka ne ka de kata ka jing kran ka jong blay yang fi tip nam kan ka ktin jong blay habang pule ka habang kran ya ka habang puson ni ka daibet kata ka jingkren ka jong belai oh hallelujah ka jingkren ka jong belai ngi fitip nam ka ktin jong belai ka angkum ne ublai ulong ka jing penem jonga ublai ulong ka jing penem jonga ka jong pi fitip nam uai utau ublai udai une ken utau ublai jonga jong pi udai une ken uta ujisu udai une ken une ujisu fitip nam une ujisu ulang utrai jeng ka beneng, utrai jeng ka kandau, utrai jeng ki met ki mensim ke jong pi, ulang utrai ye ka ba pi ring mensim, ba pi tan mensim, ka jingim ka jong pi, pi ring mensim ka pi tan mensim, udai maukan udai utrai, une ulang uta udai ujiso, ublai uta jonga jong pi ulang uji sukres hangne om ublai ulang ka jing pen em jonga jong pi jongi udai ujong pi udai ujongi uba penem jenga uba penem ya pi uba don ka bor ban penem jenga ban penem ya fi ujisu lang try jengga beneng utry jengga khanda utry ke met ke mensim jong pi em u no nia ka khat sim jong u wan shaka parthai wan shaka ne ka parthai ujisu wan chine parthai banwat ya kita kibalaja banwat ya kita kibala sakma ban khot ro ye kita ki rangli lene ban khot ro ye kita ki ba pop lene ban khot ro ye kita ki bala jot ublai long ba bah da kata ka jing siau sun ai ka jong u ye fi yangi da kata ka bau i ye fi da kata ka jing i ka jong u yangi wan sha ka ne ka parthai ban khot ia bar jar kat ki bamon daga jing ik daga taka jing isnai daga taka jing siosan ailam ga jing o khot ya pi u khot yangi daga taka jing ik ga jing o ta ga ne ka por ka menta lada pi i lada pi i lade ba filong shisha kita kibala jingai no belai lada pi pila jingai no belai lada pi shisha baga pi lolong lada don na prenyo pi
Lada donna preng pio I la de ba pi sakama na ka mon jong belai. Lada pi la de na ka por menta filong gi ba jot. Lada pi la de menta ga ni ka por ka menta pi la de filong gi ba pop. Lada pi gi pop jong pi. Ha ga ni ka por da ka ji yu jisu khot ye pi shaka jingkala ka ba mo. Pi tip nem ka ni ka pop kalong ka pop ka de kata kum ka le ya u Adam. Habau Adam usnyau tu long ba. Usnyau tu la pelong ba persya eka mon ka jong belai. Henry hanta hi ujngai na ka kper ka jong belai. Pitip na eka ba jia kat tau belai da ka jing iet. Da ka jing snyau sun ai wat wong Adam syai medon. Adam syai medon. Oh Adam syai medon. Ujngai. Upetri ialah dia na belai. Kena ka pop sisya ko penjingai ubreu na belai. Ka pop ka penya klat pe na belai ubreu. Katnya ka pop kalong ka basneu haduk kata-kata sisya. Dia terus pelong pol ong bang. Kaci tiu pol apostol cikenong rom lai dekat bar pulai ong. Namar barong ngila lepop bat ngila du lenu ai ka burom ga jong belai. Ublai bu ingi ha ka burom jungo. Hari ka dau kalong ka bangila lepop ngi du ai ka burom ga jong belai sngap. Haka ni ka por ka menta nga ong yi pi ko ki lok ki paralok da kata ka jing it da ka banga sngau it ye pi bat nga kentu ye pi bat nga ya wer ye pi la da pi I la ka jong ka jing em pek da la de ye la de la da pi I ka jing em jong pi shisha pi long kita ki bala sakama no belai leni kita bala ja na ka mon ka jong belai leni pi menta pi I kata ka jing em jing long jot jong pi ko long kpa nga kentu ye pi nga kentui pi ko ke long kpa lada piu I kata ka jing em jing long jot jong pi lada piu I ba pi lo long kita ki bri bla le ka pop lada piu I kata ka pop jong pi tip nem hakane ka por ka bakenta hakane ka por ba menta u blai khot ye pi da ka jing kala ba mot na maru I ye pi u blai I ye pi lada pi krau kat no lada krau kat no ki pop jong pi tip nem lada pi sakama shano pi jingai u blai dang khot ye pi de ka jing e namar u blai u I tat man sim ye pi haduk kata-kata kan ka jing I ke jong blai pi tip nem kan ka jing I jong blai ka bagi om dan klip an batai u blai u badap de ka jing e shisha u ba shlai ka jing e u I ye pi u khot ye pi u khot de ka jing e namar uang tu kala ka bamot tu kala kamut na ba kahima ki beneng kala janwan bangin pediang kahima jong blai haka dot note jonga ka jong pi pen keloi ko long kpa pen keloi ko ke long kpa pen keloi ke long kami lada pi I ga gm jong pi jingai no blai wan hajan jong blai u blai khot ong to wan nga pi ki bathat bakia ga jingkin baro un penjiam ong brat au ga jing kuslai ga jong pi ong to wan pi hajan u blai to blai hajan ni fi rukum jo wan hajan u blai pediang snyo bahai pi lada pi baga jingm jong pi ka sakama har ha ga ni ka por ngam pi wan hajan jong blai lada pi I ba pi dang sa ka pop to kala ba mut no bat pai sho blai ka wei ka long ba wat ye ka khmat jong blai wan de wa penrit I la de la de ki breu jonga ba khat karpat kerteng jonga kin penrit il de kin duai kin wat khmat jonga kin pai nil ti ba man jong ki kum tengan yo snyo na beneng bat ngan map de ki pop jong ki ngan pen khia e ka ri jong ki u blai jongi u bodan ka bor u ba krau bor u ba halor u ba omdon shu u ba kham krau na lor ka jing krau jong u don bor bat u la ban map de ki pop ki jong pi ko ki lok e u blai u long ka jing pen em ka jong pi jong u blai u long ka jing pen em jong pitip nem kumno pinyo pediang ga jing penem jong blai kumno blen ai pi ka jing penem kumno pinyo diang ga jing penem kumno pinyo im ka hima ga jong blai ken mau nang ne ladangi I ki pop jong ngin kalabamot ngin pai sho blai ngin len yar how blai ngin len yar khamat jong blai bat ngin pertajam yo blai ba un ya rap ya fi bat un map e ki pop jong pi onda pilai yo ga jing map no blai onda pilai yo pediang ka jing map no blai hangta utrai kularifi bat pinyo long lembat o bat fin long kitaro ke ba laim namarba da ka jing map jong blai la pen em ya fi u jisu bodan bor
Ubalak ban map eki pop jong pi. Ubalak ban side ban pen ko je pi. But ubalak ban tau thmai je pi. Udon bor u Jisu. Kumta. The pet yelade but yit yelade. Bun ki breu. Banga ngai set ya slok bha, ngai set kali bha, but ngai set ong bha. Hatu la pen im ne em ye fie. Hatu la pen im ne em ye pi. Bun kim sngau thu ye kata. Bun ki breu kim sngau thu ye kata. Hatu la pen im ne em ye nga. Hatu la pen im ne em ye ngi. Habangi syekri yo no BLEI ulong ka jing pen im jonga jong pi. Habangi syekri yo Henry bangi de ban tip kalong hatu la pen im ne em ye nga. Pek ye la dir kum ju menta. Hatu la pen im ne em ye ka pi. Hatu la pen im ne em ye pi. Ni aingo yo BLEI. La donna pring pi. Ye bau try la pen im. Bat ni sngau tu kalong pin yo im. Haka hima ka jong BLEI. Ti haka ni ka por ka menta. Ken mau kalong. Ban leniara khamat jong BLEI. Ban pai syo BLEI. Kumba pai u Petros. Ang naga gospel jong Matius kat Saul nang nakot ke balai peu u Petros kulong ke ba jia ke balong i u Henrik pitip no yai halor ke naga jing siau slor naga ba slor banwan hajan utrai hang tahi pitip ke balong kum ning ang na gospel jong Matius kat Saul nakot ke balai peu Henry habau liu i berkata kali kala jur ula siu siap ting te habau ula sedang ban ngam Ti habol sedang ban ngam upertajam udah ongko try to penim yanga. Ongko try to penim yanga. Usngau tu ba, bat utip ba, ngala sedang ngam hakata kajing syapting. Ula sedang ban ngam hakata kajing syapting. Henry hapdeng kum kita. Aingu yo BLEI, upai syo BLEI. Wow, pan ka jingarap no BLEI. Ongko try to pen em yanga. BLEI badan bor, BLEI ba yo snyau, BLEI ba syashkor, pen em ya o. Kena ke keti badan bor, ya rap ya ga jing em ga jing o. Piro kum jo, lada piu i ga jing em jong pi. Pila kum ngam ha ke jing pen shoy ba bun jong ke partai. Pila kum ngam ha ka pop. Pila kum ngam ha ke jing sngo ba ke partai. Pila kum ngam ha ke jing ijili ke partai. Ha ka ne ke por mong ko try. Ko try to ya rap yanga, but map yanga, site yanga, pengkut yanga, pen im yanga BLEI nga shifting ko try lada me map yanga nga snow shifting ye kata ka jiap ka ba aro nga shifting ko try ong pen im yanga try pen im yanga try pen im yanga try len yar nang ni khot kerpat yo try nang ni te on pen im mi pi kum ong Paul na ka chitu Paul apostol chaki nang rom chipeu nang khot bakat lai ong namar ununu baro bakot kerpat e ka kerteng try on pen im yo ununu ba wat yo BLEI usyam yo BLEI ununu ba khot yo BLEI yo snyau yo ununu ba pan kono ka jingdon kam ga jim jo ba pan kat kum ka mon jo BLEI BLEI ai naba ong kumne uba pan ton sai ba wat on sa syam ba tip ton sa ple lala pipan ke kat kum ka mon jo BLEI pin yo diang no BLEI pin pan no BLEI map yang BLEI don bor uban map ye fiero pipan no BLEI try pen im yanga utrai udan bor ban pen im ya fi the I ba fin long I bengin long kita ki breu na ka breu ban lanyar ban khot kerpat ya utrai tang une BLEI uba don bor bat uba lak ban ya rap ega jing em jong pi om don shoot the way pat uba lak ban ya rap ega jing em jong pi like tang une ken uta ude Jesus Christ like tang une BLEI uba ya rap yo Petros tang une BLEI ken uba lak ban ya rap ega jing em jong pi ong na Joel na kitab jong Joel ara nang nakhat ka balai pu ar ka bang ti kan long ru bo way puay baro uba khot kerpat ike kerteng utrai on pen im yo na bahalum sayon bat ha Jerusalem kin long ken kita ki balalai im I ba fin long bangin long kita ki breu ki balai im ba fin long kita ki breu ki ban long kita ki breu na ka breu ban like na kata ka jingyap ka baar na kata ka jing kordit ka ba syar khai ba na kata ka jing jar ka ba syar khai ba kata ka de ka long ka dujak ken mau
ayo fin long ki breu ke ban yo light na kita here baga ai wala on pelat yang ai pina kata light tang une ken uta ublei jonga jong pi ba don bor ang ni ublei ulong ka jingpynim jonga une ublei ubadon ka bor bat ubala ban penim ye fi ba penim yanga wa penim ye pi ke bangi kernan hao ni syangya hao baga donut jonga jong pi baga jingim jingin syangya hao bat nginom sngo shapting Nginom sngo shapting ngim de ban artatin na marngi tiap una try Jehovah ulong blay uba don ka bor shisha uba don ka bor shisha kay ba jiayo Daniel Kami ba jiaw Daniel naka kitab jong Daniel riu lo nang record ka ba khat riu naka kitab jong Daniel riu lo nang record ba khat riu ki kintin ki ba angkum ne tiu sim lo hukum bat kala kem Daniel kala berat yu akram kising Pek, usim tani kwen kintin uang. Tu ai bono blay ba me syakri klan dapot un pen em yames. Ngap. Kini kintin ba kran usim uang. Ai bono blay ba me syakri klan dapot un pen em yame. Un pen em yame. Uno blay ba me syakri klan dapot un pen em yame. Kaya ba jiayo Daniel fi ini em. Kaya ba long yo Daniel fi ini em. Ublay ba don bor. Ublay ba kraw bor. Uba te ya kiktin using. Bat umla ban le ay ruem. Ya Daniel ulang ukun jong ublay. Ya ka ba ublay ula penim. Ya piro kumjo. Lada pi kalaba mot naki pop jong pi. Pi kalaba mot naga jinglong jot jong pi. Pi kalaba mot nagita ke jingma pi pensingaw si yo blay. Pi syam yo blay. Bat pinlong ibreu ke balay. Yo ka jingma no blay. Bat tikena kalong yo pi ublay un penim pi pediang ka jing penim ka jong ublay pi anda pi yo pediang ye ka jing penim ka jong ublay anda long pi kita ki breu bela penim ka jong ublay bat tikena kalong ka ktin ka dujak utrai ukum bat ye pi kan la ban pen mensau lene ban penjot lene ban penjenjar lene ban pensitomi pi kan la dalay ru em nang ni la da piyo ka jingmap lang ni la da piyo nang ni nang nupa la da piyo ka jingmap nang ni pitip nam la da piyo ka jingmap nang ni bat nang ni utran pen em ye pi la da pi menta pin e no ane ka met jong pi kan kelado met ro Henry ken mau ka kerdop jeng ka dujok pitip nam bat kiktin jeng ka dujok utrai ukum bat kan la dalele ban penshitom pi ban penjenjar pi ban penjot pi kam dan bor namar utrai Jehovah bangi syikri ya utau bala map ya pi utau bala penim ya pi ulang une u Jesus Christ ublai ba dan bor tam uba pelat yang au pelat ya pi na kata ka jingyap ka baar ngim de ban shifting ya kita ki nongshun kaya ba jia ki nongshun jong Daniel ya ki nongshun jong Daniel kaya ba jia ki ka jing penjot ka ap ya ki kumang Filipi chilanong de khot ka ba ar peu pra ka bang bat klam da pen shifting ya pi ha ka ai ru na kita ki nongshun sngap bat klam da pen shifting ya pi ha ka ai ru na kita ki nongshun naba haki kalong ka dakshina ka jing penjot henry happy ka de ka jing pen em ka taru kalong na ublay sngap Anda pila kalabamot, anda pila pediang jisu, anda pila yok pediang ka jing pen em ka jong blay, anda la pen em ye pi, anda pila imbar blay, anda pila yait bar blay, anda pila le ka man ka jong blay, anda pila syakri yo blay, anda pila pen singaw bah yo blay, anda pila i yo blay, anda la i tap man sim ka jong pi yo blay, anda pila long pin ye i ka dur ba bhabri jong jisu, hangta ka long le pin long ki breu, ki bala tap ka donut ka tap ka jing em jong pi, nan chau jisu, pila syok ka jing ek pila i yo jisu, pila singaw koridor yo jisu Henry ka ktin jom blay ko ang bat klam da pen shifting ya pi ha ka ai ro na kita kin nongshon namari kita kin nongshon hi ka dakshna haki ka dai ka jing pen jot uno breu jom blay Daniel uba im hok uba ya hok uba lai hok Henry ba i yo blay ba shakri yo blay uba duai lai sen chisngi Baduai laisin cisngi Henry ke ba jia ke nong shun jong ka jing penjot ka ap ya ke la ap ya ke pi ni em
Kiktin jong sing la penjat yake. Henry ka ong hang ne Daniel ulong ubreu utau kun jong belai ba I jong belai long lei I ka gon kiktin ke sing lan penjat yake jing em jong fi I nem phi kum ju ong hang ne happy ka jing pen em ka taro ka long na belai ngingi ha pertai ngi em ngetip utrai udon ha kaliang jong ngetip utrai udon ha kaliang jong pi what's no shifting ngim devan shifting ka ktin jong belai kala dap ya thu lupa kada ka ktin jong belai kada ka jingkular ka jong belai kada ka ktin jong belai pitip ngam nget ne ktin jong belai nget ne ka ktin ka jong belai namar ka ktin ka jong belai ke dei ke jingkular ke jong belai ong na ka kitab jingruai sam jong David kitab jingruai sam jong David cispa kat prada kat ke benreu ong kumne utrai kaliang jonga ngan shifting ubriu ne ka briu kalak ban le ayu yang ngap utrai udon hakaliang kita ki jong utrai udon hakaliang kita ki be I je utrai udon hakaliang jong kita ki kun ki jong utrai udon hakaliang jong kita ki long ki kun ki basuspa ki kun ki jong belai kita ki bola thit dekat dorba udon hakaliang ga jong fi udon hakaliang jongi ni don hakaliang ga jong utrai udon hakaliang ga jongi kat unu belai ba krau badan bor udan kaliang jongi te belai pat nginang ngau shifting belai nginang shifting han reken mau utrai udan kaliang ga jonga udan kaliang ga jong pi what shifting what ngau shifting ong ka chitu pol apostol ong na ka chitu pol apostol sekenang rom pra de kot ka belai puwai ka bang kumno tingin ni ong kini ki baro lada utrai udan kaliang jongi uta ubala ban yelek bat ngis ngap kumno tingin ni ong kini ki baro kumno ngini ong kini ki baro lada utrai udon na kaliang jonga jong fi uta ubala ban yelek bat ngi hele utrai udon na kaliang ga jong lada pi shekri yo blai pi I yo blai pi pesnyo bahai blai pi bud yo jisu bat pi mane yo blai pi tip nem pi de jong blai utrai udon na kaliang ga jong pi utrai udon na kaliang ga jong nyenam shapteng ublay ulong ka jing pen em jonga une ublay ba kraw une ublay ba donbor ulong uba pen em yang pen em ya pi udon ha kaliang jongi udon ha kaliang ga jong pi ni de ban kemen ni de ban shat kemen ni de ban le kemen how try halaka sngi halaka por namar ni shem yo blay ba shisha namar ni shem yo try uba saindu reka mat ke jing em jonga jong pi utrai ba penlong ga jing em jonga kumne ka bangalong nga syam yu to utrai nga syam to nu nga syam bat nga aingu yo blai pi syam yu utrai bat nga aingu yo blai nga syam yu utrai kini ka mat jonga mne kini ka bangaring mesim ke bangal tan mesim manolong utrai utrai ude ujiso bat nga aingu yo blai nga syam yu to utrai jonga jing em jonga ngadap ka jing kemen ke baslay ngai ngu yo blai ngas ngau sun nang don kini ki nang don sa kini ki para ar kemi ke jonga ke dang long Hindu bat ki mena mesan jongi barok ke dang long Hindu kidang syung kidang kloit bah kidang ngau shit bah katakan niam Hindu jong ki kimpat ngau tu syapa ngono jisu tengok skem tran sekeren yakin kisak page ublakin sa pediang io na sngau sun ne mentaga jongki bat ngai duai perbor menta jongki ro ublen ker kui pi ki paralok bat ublen ker kui pi ki para banget be e way puway ublen ker kui pi barok ki bas ngap bat ba shashkor yika ktin ga jong belai ublen pendap ga jingker kui pi you way puway barok ngai yika ktin jong belai ngai yo jisu bagata jinge jongi daga donut ke bashisha ken mau bunyi ki breung ni ong nginge kinge yo belai ke donut han ke bajingai pat no belai ki ong kinge yo belai ke donut pat ke bajingai no belai ki ya ka rukom ki em ka rukom ki sngo biang kata ka rukom hen regular de kli hatula pen em nem ye fi kim pat sngo thu ye kata hari kata ngong epi nge yo belai daga donut ke bashisha bat daga jing em ke bashisha habangi ong ye pediang yo jisu ai bangin tip u jisu don apo jonge blen kar kui fi na kuwa ban dua ne ka por ka menta na menta jong pi ki
ki parlok barok ke besyak skor ye ne ke ketien jong belai bat pi ki para bangik bi barok uwei puai kuat ban kersian ke jing dua fi to ye dua ne ke por menta la long la da pi snyok kloi lele bat la da pi snyok kloi lele la da pi snyok dei lele ye syong lam hanono jaka fidon to ye dua lang ne ke por ke bakenta to ngine dua lang ablay jo nga ko try jisu nga ai ngo eme ablay nga sngo ngo eme ko try ngiyo gani ka por ka bakenta ban shashkor ban snap ke ktin ga jome ko try ka me hot ka me ko ngi way pwe baro ablay bangin pai shame jisu be jonga nga ai ngo eme ko try be jonga e ka banga tip melong blay u blay jonga jing pen em ko try melong blay u long ga jing pen em jonga ko try nga sngo thu mela pen em ko try ga jing em jongi ko jisu ngedap ga jing kemen ngedap ga jing ai ngo eme ko try ko blay shibon jisu ka jing bah ga jing e ga jing isnai ga jome ko try o try ker khui ki parlok be snap ne ktin ga jome ai bagi ke ktin bagi snyo ne ka por ka menta bakan long blay ga jing kren ne ka jing em jong ki ko try jisu ker khui ki para bangek be snyo ne ka por menta kam jo try a blay jong amenang don ringkat lam ga jing em jong ki nget bat nganget ko try me don ka liang jong ki ko try jisu ker khui ki a blay be jong try ngai ki me ka ne ka por ka bakan ta men don ringkat ki por badang sa barok ko try bat ni shanya ni ai ki tang hame ko blay ni ke barok ko try ya duai ngapa ni kene kerteng mo jisu hala kertar ude amen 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 ublay yo ban ker kui fi kun ker kui ngi barok long jang ni ke por bat ngin saya kendu pat hakawai ke por ban yo snyo shishu ye ke ktien ke jong blay ublen ker ku na menta ke burom jeng u amen amen